Mynta ngin ïa bteng ïa ka khana jong u Jack bad ka Lydia. Kaei kaba la jia ïa u hadien ba u la ïaid bad ka kumba katto katne por. Ha kawei ka sngi katba u Jack u dang ïaid lynti ban leit sha college, khliak u ïohi ïa ka Lydia ba ka ïaid bad uwei pat u shynrang. Bad u la ïapher ïa kata ka rukom ïaid jong ki. Hynrei u kun ha lade da kaba ïaid rieh na ka. Ynda u la shong ha klas, u bun jingmut jingpyrkhat ha lade. Balei ka leh kumto, uwei uto u briew uba ka ïaid? U kylli ha lade, hynrei ka jubab kaba u ïoh ka kut hi hangta, khlem da ïohi ïa ka jubab kaba paw. Hadien ba la wai klas, u Jack u ïaid marwei da ka jingsngewsih. U khlem kren ïano ïano ruh. Baroh ki classmate jong u ki lyngngoh ïa kata ka jingleh jong u ha kata ka sngi. Namar um pat ju long mynno mynno ruh kumne. Hynrei u Jack mar shen ïohi ïa ka Lydia, u pyrshang ban kyrda jubor ïa la ka jingsngew ba u don, bad u phuh samrkhie ha khmat jong ka. Bad ka Lydia ruh kam poi pyrkhat ba u Jack u la ïohi ïa kaei kaei kaba ka la leh ha kata ka por step. Ka sngi ka la sdang ïa kaban noh sha sepngi. U Jack pat kum u bieit u im ha kata ka sngi da ka jingpyrkhat sah jong u ïa ka Lydia. Katba ma ka pat ka rhai kam don jingpyrkhat ei ei. Ka kmen ka sngewbha marwei ïa la ka jong ka pyrthei. Ha kata ka miet u Jack u khlem phone ïa ka Lydia. Bad u thiah khlem bam khlem dih. Ha ka step kaba bud ka Lydia ka la phone hi ïa u Jack. Bad kam bun ktien ei ei, ka shu ong ïa u ba un ym ap ïa ka, namar ka slem ban leit sha klas. U Jack ruh u shu kohnguh bad leit noh la ka lynti marwei. Kumne ka sdang ka jingdonjuh ïa u Jack. La jan shi bnai u khlem phone shuh sha la shnong. Hynrei um tip ïa kata, namar ka jingïeit matlah jong u ïa ka Lydia. Ka kmie jong u Jack ruh ka don hapdeng ka jingshitom ha kata ka por. Hynrei u Jack um tip ei ei, namar man ba ki phone na shnong ruh um don por ban kren ïa ki. Kane ka jingleh jong u ka la pynmynthih ïa ki ruh. Hadien shi bnai, ka kmie u Jack ka la nang ban ka jingshitom. U kpa jong u u la phone ïa u Jack bad u la ïathuh lut baroh shaphang ka jingshitom ka kmie. Bad u Jack u la ong ïa la u kpa ba un sa wan peit ïa la ka kmie hadien ba u la kut exam. U la ïathuh ba sa tang la shi sngi ba u la sdang exam. U kpa jong u ruh um pynbor ïa la u khun, hynrei u la ong ba un mynta thom. U la ong ruh ba un ym khuslai ei ei ïa ka jingshitom ka kmie. Un sumar ma u ïa ka. U Jack ruh um pei phang ïa kata. Ta ka jingkren jong u bad u kpa ka la shu kut khlem da sngewthuh, namar u pyrkhat pynban ïa ka Lydia, ka briew shi sngi kaba u la ïaieit, ka bym don mynsiem pat ban aiti na ka bynta ka jingïeit jong u. Ka sngi ba un ïaleh ïa ka exam ka la poi. U Jack u la sdang ban kham minot ha ka jingpule. Hynrei mynta u la jot namar ka jingïeit. Ha kata ka sngi ba u sdang thoh exam, u khlem lah ei ei, bad ynda la wai exam, u la ïawer ïa ka Lydia ban leit kai, namar u sngewthait ban leit khreh kot. Ka Lydia ruh kam kyrngah, ka la shu pynkohnguh ïa u Jack. Bad dei ha kane ka por, u Jack u la kren lut baroh ïa kaei kaba ka mynsiem jong u ka khuslai, bad ïa kaei kaba u la ïohi, bad u la kylli ruh ba balei ka long kumne. Katba ka Lydia pat ka sngap jar, namar kam poi pyrkhat ba u Jack u la ïohi ïa ka jingleh rieh jong ka. Hynrei u Jack u la ïai ban kylli bad pynpaw ha ka ïa ka jingsngew jong u ïa ka jingleh jong ka, namar u ïeit palat ïa ka. Ka Lydia ka la pyneh ïa lade bad ka la ong ïa u ba hooid kam ïeit ïa u Jack, namar ka la don samla shawei uba ka hi ka ïeit. Khatduh ka la ong ba kam lah shuh ban ïaid bad u, bad ka la ong ruh ba un klet noh ïa ka. Mar kumta hi ka ïeng na ba shong bad leit noh artat. Ka dohnud jong u Jack ka la kat ha ki ar bynta. Um tip shuh la kumno un leh. U ïam khlem sangeh marwei ïa kata ka jaka. Hynrei ym don ba tip bad ïohi. Jai u la ïeng na ba shong da ki jingkhia bym lah ban thew ha ka mynsiem. U la leit phai sha la ïing da ki ummat ka jingïeit ba la duh noh. Bad ha kane hi kajuh ka sngi ba ka kmie jong u Jack ruh ka la khlad noh. Hynrei u kpa bad ki bahaïing kim kwah ban pynthut ïa u ha ka exam ba u don. Naduh kane ka sngi u Jack u la kylla long u briew ba sakma. Um biang shuh kumba u ju long mynshuwa, khamtam ha ki jingpule jong u. Ka Lydia ruh haba ka ïohi ïa kane teng teng ka isynei ïa u bapli. Namar ka tip ba u ruh u ïeit hok ïa ka. Shi sngi ba ka exam kan kut, ka Lydia ka la leit pan map na u Jack. Bad ka da ong ruh ba kan ym long shuh kumjuh kumba ka long mynshuwa. U Jack pat, namar u ïeit palat ïa ka, u klet ïa kaei kaba ka la kren khatduh ïa u. U la shu map ïa ka khlem nongrim. U la sdang biang sa shisien ban pynkmen ïa lade. Bad mar syn kut exam u la phone sha ïing sha la u kpa bad u kylli ïa ka kmie ka long kumno. U kpa jong u ruh um kwah ba u Jack un tip ïa kaei kaba la jia haba u don sha jngai. Namar u tieng ïoh ba kaei kaei kaba sngewsih kan jia ïa u. U la shu jubab, hooid khun ka biang. Lano phin wan sha shnong? U Jack u la ong ïa la u kpa ba hadien shi taïew un sa wan, un pynkhuid shuwa ïa ka ïing ba u sah, khnang ba un wan sah kham slem sha shnong. U kpa jong u ruh la shu sngap noh bad ki la shu ïa pynkut ïa kata ka jingïakren hangta. Kumba ar ne lai sngi shuwa ba u Jack un leit phai sha la shnong, u la ïoh khubor ba ka Lydia ka la mut ban ïathoh noh bad uwei pat u briew. Sa shisien u Jack u la mad ïa kaba kthang ha ka jingim. Mar kumta u la phone ïa ka Lydia bad u la ong ïa ka ba kan wan ïakynduh ïa u. Ha kata ka khyllipmat ba ki ïakynduh, u Jack khlem pynslem u la kren ïa ka da ka jingbitar shaphang ka jingleh jong ka Lydia. Katba ka Lydia ka la shu dem shapoh bad ka la kren da ka jingtieng bad ka la ong ïa u Jack ba un map ïa ka, namar kam shym la mut ban shet kylla ïa u. Hynrei kam banse shuh ban leh lyndet ïa u Jack. Namar ka hap ban ïathoh noh bad uwei u samla ba ka ïaid rieh, bad ka la ong ba ka la armet na u mynta, hynrei kam nud ban phla ha ki bahaïing. Dei tang kane ka lad Jack ba ngan lait na ka jah burom. Map ïa nga, nga ngeit ba phin sa ïoh hi shisien ka sngi da ka briew kaba lah ban ïeit bad burom ïa phi. U Jack u jem mynsiem bad la u la dom haduh katta katta ha kata ka por. Hadien ba la ïohi ïa ka Lydia ba ka ïam bad ïathuh ïa kaei kaba ka la ïakynduh ha ka jingim jong ka, u Jack um kwah shuh ban pynjrong ïa kata ka jingïakren. U la ong ïa ka, to khie Lydia, leit suk, nga ruh ngan leit noh. Bad kumta hi ki la khlad noh la ka lynti. Ka sngi ka la sep na kawei sha kawei pat. U Jack ruh u la khreh ban leit phai noh sha la shnong bad da ka jingkyrmen ba un sa ïoh ïa ka jingkmen ba shisha na la ka kmie ba ïeit thep mynsiem jong u. Ha kaba baroh shi katta u la haram ïa ka namar ka jingïeit ba u la thaba ïa ki rong ba shu suit ha ka mariang. Hynrei ka thwei ki ummat kaba kham kthang ka la kyrsoi lypa ha u. Hynrei kum u briew um sngewthuh ïa kata. Ynda u la poi sha shnong, beit beit sha ïing u thew ban suh ïa la ki kjat. Bad ynda u la poi ha parlour u la pyrta ïa la ka kmie. Hynrei la wan mih u kpa. Bad u Jack u la ong, Pa, balei nga i pher bha kata ka rukom long ka ïing? Nga sngew kynjah bha. Hynrei u kpa u la khan ïa la ki ummat ban set. U la pyneh ban phla ha u khun ïa kaei kaba la jia ha ka ïing jong u. U la ong ïa u Jack, Khun, ïa ngin ïa rung shuwa sha ïing. Ngin sa ïakren bha. U Jack ruh khlem pynslem u la ong, To ïa pa. Bad katba ki dang ïaid, u Jack u la kylli na u kpa. I mei pat pa, kumno i long? U kpa u la phai ktien. Phin sa tip khun, ïa rung ha ïing. Mar shen rung ha ïing u Jack u la peit shane bad shatai ban wad ïa ka kmie. Hynrei u kpa ba u la tip ba u Jack un wad, u la pyrshang ban pynmlien shuwa da kumne bad da kumtai. U kpa u la khot ïa u Jack ba un ïa shongkai shuwa bad u ha kawei na ki kamra. Katba ki dang ïa shongkai hangta u kpa u la sdang ban kren da ka jingsngewsih ha la u jong u khun. Bad u la ïathuh lut baroh ïa kaei kaba la jia hangta. Sa shisien, chirup ki ummat ki jaw na u Jack. Um lah kren shuh ha kane ka por, hynrei u la shu ïam pat dohnud. U sngew ba kat shaba u leit, ka pyrthei ka pynsaja ïa u da ki ummat kthang. Katba u kpa pat u syrpai ïa la u khun ban pyntngen ïa ka jingpait dohnud jong u. U Jack u la sngewthuh mynta ba u la duh ïa ka jingïeit bad ka jingshngaiñ kaba kordor tam ha ka jingim jong u. Bad kine baroh ki jia u tip dei namar ba u la bakla ban jied. Ha ka jinglong samla jong u, u jied ïa ka jingïeit ba shu wan ban pynthame ha shiteng lynti. U klet noh pat ïa ka jingïeit ba kyrsoi kaba pynheh pynsan ïa u haduh katne. Hynrei kam myntoi shuh ïa u ba un sngewthuh ïa kata, ka la dier palat ka por na ka bynta jong u. Kane ka khana ka la poi sha kaba kut. Bad kaei ka bynta kaba nga kwah ban pashat ha phi ki paralok ba ïeit kiba ju sngap ïa ki khana na kane ka channel ka jong nga ka long ba sha lyndet jong ka khana ka don ka jingsneng kaba ma ngi kum ki briew ngi donkam ban tip. Bad kata ka long ba bun sien ngi ju pynmong bad ïehnoh ïa kita kiba ai bun shah ka jingïeit ïa ngi. Hynrei ngi kloi pat ban bat bad ïaineh bad kita kiba bun sien ki pynmong bad leh lyndet ïa ka jingim jong ngi. Bad dei tad ynda ngi la shem ïa kata ngi sa sngewthuh pat. Hynrei ka por na ka bynta jong ngi ka la dier palat. Khublei shibun.